Haba phai sha kawei pat ka bynta, lada ba ïadei bad kane ruh, lada dei na ki hospital jong ki riewshimet, hospital jong ki balang, phin khmih lynti na ki hospital sorkar, la ki long ki sub center, la ki long ki PHC, la ki long ki CHC, wat ki civil hospital ruh. Ki paralok, nga kren namar ba la mad ha lade. Lada ym pat mad ngim sngewthuh. Phin phah test, kwah donkam ban test. Nga dei lei shuwa nongkyndong, ym don ei ei ruh em. Katba ka sorkar hapoh shu ai nuksa. Phi kiba wan na ki shnong kiba don ki CHC, sa leit shapoh ki CHC jong phi. To tip ba la ki don ne kim don. Nga Umsning CHC kaba dei kaba Umsning. Ba dei hi, kaba dei ba don sa 30 tylli ki jingthiah. Dei ba don saw ngut kita ki specialist. Na ka bynta ki kynthei, na ka bynta ki khynnah, na ka bynta ban pud, bad na ka bynta dawai. Nangta dei ban don kata ka X-ray machine. Dei ban don hapoh kata ka CHC ka jaka ban leh ki test bapher bapher. Hapoh ki CHC dei ban don kata ka jaka ban pud briew, dei ban don kata ka jaka ban kha khyllung, don i doktor i ban sumar bniat. Kita ki long kiba la buh beit, buh lynti da ka sorkar, ba don ha ka file jong ka sorkar ruh. Hynrei sngewsih ko ki paralok, ngi ïathuh ïa phi. Nga leit hangtei, ym don ei ei. Nangto wat ka CHC ka la long tang kum ka referral center. Nangto ki doktor kin ong ngim don ei ei. Hynrei ka jingkylli ka long, shano kata ka X-ray machine? Tang ba ngi im ha ka juk kaba jur ka jingleh magic imat. Kaba mo, to dang leh magic. U shu leh kumne kumtai, u tu tiar jong u. Ki shu jah ki X-ray machine, jah ki dawai, jah kito ki, jah ki, mo, ban leh test bapher bapher. 50 tylli ki snem ngi dang shatrai shatrai. Ki ong bym don spah 37 ki post specialist nga shem. Ym pat don ban thung ïa kita ki post. Ki post ki don, hynrei kim thung pat. Kata ka long ka jingdukok ha kine ki jaka sumar. Bad ki briew hapoh sor ki ong, la khapngiah ka sor Shillong. Bad ki ong ba la bun mo ki kali kiba wan sor Shillong, thait ban leit sha sor Shillong. Nga ong balei phi thait? Nga ong kawei ka daw, haba lada don 500 na ki nongkyndong, haba ki sha ki jaka, kita ki PHC, ki CHC, ki bym biang ka jingsumar, hap wan lut em sha sor. Namar tang ha sor ki kham biang kita ki hospital. Te lada 500 ngut nongpang, ym duna ïa ka 500 tylli ki kali. Lada dei 1000 ngut ki nongpang, 1000 ngut, 1000 tylli ki kali ki ban wan ban pynkhapngiah ïa ka sor Shillong. Namar ka development ka dei beit tang hapoh sor. Ka development sha ki nongkyndong ym don ba salia. Namar sha nongkyndong kaei kaba nga i ka long imat, ki nongïalam ki jong ngi, kita ki nongsynshar ki jong ngi, ki bym don ka jingkitkhlieh, nga sngew ban ong. Ha ki imat, kat nang bieit, kata nang biang, kat nang duk, kata nang kmen. Namar lada dei ha kaba kum kane ka por, kin ïoh kein ban pynbieit ïa ki. Kumta u paidbah ruh, bad ka jingduna, bad ka jingbieit, bad ka jingsngewbieit, kine ki trei, bad dei namar kata ka daw, ïai kyrshan shi ïai kyrshan ïa kita ki juk shi ki juk. Ngi kum ka party ngim wan ban pynbieit ïa phi, hynrei ngi wan ban kren ban ïathuh ïa phi. Ngi don ka jingangnud ban tei, ngi don ka jingangnud ban leh ei ei, ban wanrah ïa kata ka roi ka par wat sha ki nongkyndong, ban pynbha pat ïa kita ki jaka sumar, khnang ba phi kiba sha ki nongkyndong, ki nongrep kiba hap ban ïeh ïa ka rep ka riang, ban ïeh ïa kita ki jingthung jingtep, ban pynlut sngi ba teng teng da la wan shapoh sha sor, ngi shem bym don ei ei. Ma kita ki jingthung jingtep jong ngi, ki jingthung jingtep jong ngi ka ktah. Kumta kum ka party ngi angnud ban pynbeit ïa kaba kum kane.